ta ka jingli kalong ka kerta ka bade biang bania shanglok hato ka deni kata ka jingli jongpi ka bab himut man kali lara fidang le school jengai na ka nega jingede namar ka long kumu khnyang ka ban bamdo ya ka jimut ka jimperkhat jongpi phimla ban control ya ka henry maka kan control ya pi kane ka de karta jongpi focus ya ka ban san ha ka jingim jongpi pen itho ilade sha ka perthe lane pawa sha ka perthe ya ka best version jongpi ya ka bad version jongpi namar ka jingim jong ubru ka longkum ka pisanar ka badan artali kidur kadai ka jingjit jongpi ka phim pen pawa sha ka perthe ya ka best version jongpi lane ya ka worst version jongpi wanam kerki than ha ka jingim jongpi kadon la ka jong ka por ha ka jingim kani ka jing ya kar shut sne do ai kan jia ha ki benta ki ba kham sha din jong ka jingim jongpi ya menta hi im kumni kum ba philong pendap ya ka ba himut ban pendap wat ya kata ka ba phila mut ban yo ha ka jingim jongpi kumbagi kitin temen jangi ong wanam kerke ban shong kulai miao wanam kerke ban kiu ding sok ban ken kani ka be ka jing sneng ka ba kong san bang yo na kini kinong rap ya mango leni usok pieng kini ki bru ki ba khayi leni ki ba rap ya uding sok pieng ki pej bah ki kimi bah ya uding sok pieng na do ka bor bo dang ret bat lara ki lap ba uni uding sok pieng upho sentiu hakerta ka ba udang ret ki phut leni ki weng no ya kini ka sentiu khnang ba unai udeng so pieng sei yaki so hakerta ki badang rit namar lada usei yaki so hakerta ki badang rit la shu ban san haga jing im jung kumta ki weng lene ki phut yakni ka sentiu khnang ba unang san nang roi haga jing he jing san jung ban long udeng so pieng uba sei so ha haga jing im jung namar sisen ba ulas tang ban sei yaki so hakerta ki ba udang rit la shu ban san bat haba la ban san la shu ban sei yaki so haga jing im jung ki ban sawan un sakut kumta unom he shu unom san shu bat kumta kini kinong rap ki pej bahaya gane kani ka ju ka jia haga jing im jong ikum ki briu wanam kerkit han ban khet yo so im ya kata ka jing im bat ka jing long samla jong pi haga jing khoj wanam ai ban on pen tho bria ya ka jing im jong pi kat kum ka research jong ni ki restart hari sapni hari Amerika lani hari Europe lalap babun ki briu ka start ki de nagari India ki de nagari China lani ngilaban ong nang ni nari mingi jongi namar balayu namar kini ki samla lani ki briu ki badan hari Amerika kila im kata ka jing im la ka jong ka perthai kam don bor kam don anchu ban telakam ya kata ka jing snu pajia hangti hari sapni ki khon hakarta ka bakhan ru khanyo lani khat prastam kila mi no na ying ban im ya ka jing im ka balai loy bat phitip hi kata balada usamla hakarta ka bakhan ru khanyo stem ulai loy ka jing im jung kan long kumno badai namar kata kimla syuban pendap ya kata jimpuli jongki bar kisah kur kumjo namar belayu namar ki im ya kata jing im ke balai loy ka jing im ke bakerke ki im ki ya shong ki ya sa bar kita ki bagi khot ki girlfriend ki boyfriend jongki bat habaki thaj ya kane ke we girlfriend ki im rangkat bar ki we par ki girlfriend bat nangta kimi kini ki jing sniu ke ba bunjat ha ka jing im jongki henre mangi ke ba im ke ba shong ke ba sa hang ne hari khasi jongi tongin singo thu shai bhaya kani bangin wanra ya kani ka jingmut ba shisha jong ne ka kantin samla girlfriend lani boyfriend katkum ga meaning ke ba shisha jongka bangin om kerki than ha ka jing im jongi im ya ka jing im ke ba lai loj habang ong lai loj hang ne kamut free na ki to ki tension kabangi kwa ya ka jing ya kershut bat fokus hilade ya kata ka jing thumu jong ka jing im jongi bat habang apun kut ya kani ke video jong aman takasi ngan ongi phi ya ka we ka kentin im ya kata ka jing im ba haba ke video kin pe ya phi kinong ani wow ka jing im ayukum kate na kwa ban im kumaki na kwa ban long kumaki to long phi ka jing shai ya ka perthai